Hakajing pani nuksa papala jong kajing long nong yalam haka imlang salang kidikot jong children's club hanong patau kila yatali banile persha iki kambas new kum haka badro iki jing jaklia haki kenro bat kiwi kane kasang ki kanarit kala pani ki senjam bakong san kajing long jingman kabak hamba haka khat new tarik naitung ar jarar sau kini ki hybrid kila yami bani persha iki nong penjat jong ka imlang salang dagi jing tho ki ba penja buram haki kenro kila penpau ka mensim jong ka jing ikun ba ka jing kot jung mut nang ka menta ka lawe ka ba phnai ka thong jung ki ka long ban tari lang bat kinong yalam ha ka ni ka than kumurang ba snong ban pen sung thu kinong song snong nang ka menta ka jing ba jung yat jong ki imlang ka salang ka te ka seng ki khanarit kla dawa man pendam no ya ki jing tho ne jing dro ki bala tho ha ki kenro bat bujuli da ki kentin ki ba ai mensim bat ki ba pen kentiu mensim pat ban penroy ya ka suk pat jing sngan ha ka dong ka than ka jongki ka thong jongki ka long ba ki kwa ba ka snong ka thau jongi paro kan long ka jaka ka ba baro ki sneu bala burom pat ken ko reka